Kublai ula pelat im nyanga namar kadon kadau, bat kata kadau kalong bangan pelat im ye keri Amerika, bat ban pelong biang ye ka kum keri ka bakrau, long u Donald Trump hadin balo job biang, kum u Presiden ka United States of America. U Trump u bala job persya ya ka ketong jong ka Democratic Party, ka Kamala Harris ja ka ba ulatam, ya ka electoral vote, ka ba ula day banyo aspa hanyo po vote, na kisan spa lai pu prateli ki electoral vote. Kane kadai kasin ka baar ba u Trump un job kum u President ka USA. Ula job ningkong ha usnam arajar kan riu, ula rem salit no ha usnam arajar arpau ha ujua bidan. La ban kadau hang ne, bah ka khatlai tarik unai tung menta kasnam, kat ba u Trump udang yelap election ha ka jela Pennsylvania, kaladon ka jing persyang ban shim ya ka jing im jong u, ha ba uwei ubreu ula siat na jangai da ka sniper rifle, tang ba ukuli ula shudai salit ya ka shko jong u. Une ubasiat ya u Trump, ula syak siat yap no aki pulit pahara jong ke Amerika. Kam hadin kaladon biang ka jing persyang ban siat ya u Trump, kat ba urang dan haka wei na ki jakai le kai golf, hendai kinong pahara kili akem no ya une ubriu. Haka ne ka jing kran jong u syakinong kesan u Trump, uban long u Presiden basau pohon yau jong ke Amerika, ulo ang baka jing job jong u kadai ka jing job biang jong ka jing sensyar pat ba hari Amerika, bat kadai kalat bakari kan long biang kari ka bakrau haka perthai. Kublai shibun ka jing tray stam jong pi, bat nganget kan long kalenti bangin penlong biang ka Amerika, kari ka bakrau buar haka perthai. Kan long yalam haka perthai ula ang, kinong yalam jong kiri ka perthai, kan tup ya menteri rang ba du jong kari India, Narendra Modi, kila ai kublai kitbok ki u Trump, bat kular ban ai ka jing tray lang bat u.